khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hapoh constituency jong ngi ka dang lah ïa Congress ri. Hooid. Paidbah ki ong kumno namar ha kine ki sngi ki khlem jop ïa ka MLA? Ngi khlem jop ha kane ka sngi namar ba une u Ma Pala da mynta ka jong MP kito kiba thep sha NPP, sha BJP, sha Independent ki wan lut sha ka MP ka Congress. Katkum jingïohsngew jong ngi ka dang jop u Ma Pala hi. Sngewthuh kumno ba phi leit sha ka Congress, ka long kumno ba ka duna ba ki MLA? Hapoh East Jaintia hi ka jaka jong ngi ngi peit nei ki la dang lah ka Congress pynban ïa kiwei kiwei ki party. Namar ka suk naduh ka synshar khadar, ym don ba leh bor, ym don ka bamsap, ym don ka aïu. Kawei, namar ha ka last election MP, khlaiñ. Hooid, khlaiñ. Mynta phi sngewthuh kumno re, namar ka dang bun kiba rung ha kato ka por, ka dang bun shuh shuh kiba wan rung. Hooid. Mynta ki dang bun kiba wan kyrshan lang ïa Bah Kynshai Pala ban kyrshan. Ka dang bun. Wa em mynwan mynta hangne ba DC. Oh, kin sa wan. Namar ngi wan state te ngi. Ta ka dong ngi dang duna. Dang duna. Oh. Te mynta hangne ka issue ba paidbah, ki village paidbah. Mynta ka nongrim ba ki pynshai biang ïa Congress ki paidbah. Ki paidbah hi phi mynta la bun ba peit ïa ka social media. Namar ba ki ïohi hi ka synshar khadar mynta ngi u rit, ngi u ria, ngim don ka jingtrei ka jingktah. Tang kine ki high level. Tang ki high level ba ïoh jingtrei jingktah. Ngi pat ngim don level tang ngim ïoh shuh. Bun ki high level. Ym don, tang 02, 03% ki high level. Haduh mynta ngi ïohsngew na ngi na Bhoi na poh West. La lah ban duna khyndiat khynsoit tang kito hi ki briew jong ngi ha por ba mynshuwa 2018. Te ki dang neh. Ki dang neh, ki dang sah kumjuh hi. Mynta ka Congress ka shong ha pyrshah. Kine khun pyrshah ïa ka UDP bad NPP ba shong sorkar. I kumno? Te kane sorkar te ngim tip namar ba ki shna sorkar ki shna kumto mo ïa hap ïa join lang. Tang ngi tip ba naduh mo ba synshar kine ki NPP te ka shitom ïa ngi u rit u ria na bynta ka imlang ka sahlang.